ki khubor ka bate si TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka buy admission ka badunatam but Shipai % ka jingyokam pila ru ban apply da ka education loan ka ICA ka pinkre ya ka laway Jong pi nagabenta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi yasno but ka ICA Morali nayak Shipai ubdang arpsan snem karta ledu ay lag Jingim hagjing sya hierthma kansan hag Shipai jong Pakistan Morali ude Khun jong Nongbylla Sngi ibatrai bakta hagawe karkhana kabdan na Mumbai ularong sya kam Shipai dang nopra jong snem arjar arpuar kayeng kasem jong u klaap kerman bha bunde mau ban penbit penbiang yak jing don kam jong kayeng baro ndre phausi Lempai perkat kemi pag da duno penban ilu Jong Khun tahak siklimat Henry kisang sarang pat ba ka jingyap jong u kade ka jingpa ila ka jong jingim nam takari haga step jong ka sngi jan haga por nri baje ai ki kemi pag liyo e khubor ba Khun jong ki ula mansaw na ka daw jing sha herthma ha Pakistan Henry kam hadien la pentip shaki ba ula yap Umurali ulai khadu ya kimik pa hakan re tarik kula lengkot mantau snem hakapor bau sim shuti khasan sngi manwan sayeng Henry shwai kani la phone selagi jong kimik pa kan re tarik mantau bana jamang ban pentip bau dan apneng kathma klem datip bagane gade ka sin ba khadu buyok ban kren ya lagi jong kimik pa nadu karta ka bedang ret udan ka jing trang banlong Shipai bat hadin la pendep ya ka jing puli liyo sya ya kata kam bo trang banlong ku Shipai ndai tang si tang por lalit no penban na kani slaperthei umentri jong ka jala Andhra Pradesh ka jala ka bani Shipai 1 la penpau jing sausi thang ban yo sngaw ya kani ka khubor bola pharu jing solem sik baying basam